ngidang don menta ha kaneka part-3 ka mat kabalai halor ka Kordit ba lani kata ka great tribulation ya kiba shah iehnoh shadien ngilat de bani keren sapangki nyau ki jing pendai laha nyau ki turoi bat nyau jaga pliang jing bitar ke jong oblei bat menta pat ngin pet ya ka jing sen shar umrat khlaw ka bah nyau snem utau umrat khlaw badan ka shap hendriu spa hendriu po hendriu ka jing sen shar umrat khlaw kat kum ka kitab jing penpau ka jing jenjar bakraw bat ka jing sen shar umrat khlaw kinja rengkat ki jing jenjar perthai kin sedang nagalenong ka bahnriu bat kin kut ha ka lenong ka bakhat kendai bat umrat khlaw pat un mi pau ha ka lenong ka bakhat lai ka balong hamar hapadeng ngini pule ka lenong ka bakhat lai ki dekhot iwei bat ar bat ha juk ka por gin peniru ha ka screen ya ka jing ringdur ka jong artis sapang uni umrat khlaw kani kam dei thik kumnu uni umrat khlaw unlong ndrei ka long tang ka jing ringdur jong u artis bat ngalayu i umrat khlaw ubakiu no na ka duriau ubadon nyau ki khli bat sipau ki reng bat halor kita ki reng jong u sipau ki pansngiat bat halor ki khli jong u ki kerteng ke jingkren ben blai ke jingkren ben blai ka bamut ba uni umrat khlaw long persya yo blai baru tahu umrat khlaw yo bangalayu i ula Syiem yo labasa bat ki kejat jong ukum ki kejat dengim bat ka sentur jong ukum ka sentur sing te utau yak jakor ula aiti hu ya ka bor jong u bat ka ket jong u bat ya ka bor senshar bakraw uyo ya ka bor senshar uyo ya ka ket banlong unong senshar Syiem halor ki benriu jong ka perthai baro utau umrat khlaw unmi naduriau kani ka duriau ka yeng na ka benta ka kat kum jing pen pau le nong ka khat nyau de khat san ka duriau ka yeng na ka benta ki jaj ben riu jong ka perthai lani kita gi gentle bat la khat yu thirion ka bomot dangerous animal lani umrat ubashir khai undon nyau teligi khle bat sipau teligi reng kita ki khle bat ki reng ki thau ya ka kat kum jing pen pau le nong ka khat nyau ki de khat ar khat lai ki yeng na ka benta ki nyau teli ki hima bat ki sipau ngut ki Syiem para bangai bi buan na ki symbol selani ki dak kishin bala tho ke kitab jing pen pau ki don la ka jong ka jing batai hakatui ka kitab don teng teng ye kli ka mut ayu ka ni ndrei bun sin ka jubab kala don yang to kum ka nuksa la batai ya ki banget habeneng baki phong de ki jankub balik ki ai kita gi jankub balik la batai hakil nong ki bahadin bagi kita gi jankub balik ki long ki jankub joga jing pedim ki balasat daga snam ka jong khon lang brot bat ru don ki ba phong da ki jan linen bani kini ki jan linen bani ki yeng naga benta ka ki jan linen bani la batai haki benta ki ba shadien baki de ki kam ki ba bha jong ki riu khot bat ki yo ka nong naga benta jong ki habeneng laringi puli jing pen pau le nong ba khat nyau ki de khat ar khat lai ngi sngo thu kum ni bat kita ki sipau reng ya ki ba melayu i ki long sipau ki Syiem ki bampat sim la pediang ya ke hima ndrei ki ya pediang ya ka bor kum ki Syiem ya tang sipor lembat utau merat khlaw kini ki ya don ka wei ka jingmut ti ki la it ya ka bor bade ka bor senshar ka jongki ha utau merat khlaw ka bomut kini ki sipau ki Syiem ki ai lut ya ka baki ki don ha utau merat khlaw bat kini lese ki yeng na ka benta ki ri jong ka perthai ki ri bakraw jong ka perthai lani ki seng bon ri jong ni ka perthai ki ba pen kup ya ka bor ka jong ki hau nu merat khlaw kum tau tau merat khlaw unlong unong senshar Syiem halor ka perthai barok ka wei ka khai pateng kan long ka kerteng ke jong u undawa ba ki breukin mane ya u bat kin pediang ya ka sharp jong u ha ka khti kamon jong ki lani salang mat jong ki ka sharp ka badon ka jingken hendriu spa hendriu po hendriu ke ai ka sharp
mensuangi ju perkat bagani ka syap ka de ka tatu hakti la ne shalang mat hendrai mentangi sau tho ba kala ban long u microchip u ban inject hasni do jong kati lani hasalang mat kumba ki penon kam hakat tu kat ni kiri satai segi than sep ngi bun ki bakeli hato ki microchip ki baki penon kam menta ki de ka dak jong umrat khlaw ki microchip ki ba inject akti bantip ya ka identity jong ki breu ki ba penon kam ya ki ka jubab kalong kim dei satya namar ba umrat khlaw 41 Henry ka teknologi te ka de ka ju kabakin sa penankam ban penithu iki breu baki de ki nongbu jong utau merat khlaw hatu nu merat khlaw de syaitan ka jubab kalong umrat khlaw udehi ubreu tangba ubreu uba shangso chiren yeng ubreu ubalaya lam da syaitan haki ai baro Syapang syaitan pat labatai ha ka kitab jing pen Paulo nang ka bakhat ar ki dekat nyau dok kendai kumno lahap nang te na beneng namar kala ja ka thma ki jaka beneng ha pedeng ki angel babha hapo ka jing alam ka jong mikal bat ki angel bomman hapo ka jing alam jong u syaitan bat ha kata ka jing ale kila job ki angel ki babha bat la shop no ya uni u syaitan Bat ia kita ki nongbu jong u shani seperti Pitip ne shibenta na kabalai jong ki angel habeneng kila but yo syaitan bat kila hap syakani ka perthai bat dai ki ni ki angel bomman ki baklalong ki ksot ki krei ki badap ya kani ka perthai menta ngi puliru hakalenong ka bakhat ar syapang ki kerteng ki jong uni u syaitan ki balong u yak jakor u besentiment bat u nong mudoi Ken mau ba ka kitab jing pen Paulo nong ka bakhat ar ki dekat nyo do khat ar kam dei ka jing tho lupa ya kai ka ban saja henrei ka dei ka jing phaidin liak ya kai ka bala dep ja mendai kalong kum ka jing pen shai ya kai ka bala tho hau Isaiah nong bakhat sao badu Ezekiel nong ka bar popra ki babatai nangno uwan u syaitan bat hangno udan menta Syaitan ulong u angel rangba mensua habeneng ulong u babhabriu u internet ulong u nong yalam kuayar hangte habeneng bat ulayo e ka jingyaro na ki bon pat jong ki angel henrei kalarung ka jing sarang ka dok no jong u ka jing sngo meng ka jing sngo kraw ka hanga mei baru ula kentiu yala di halor boong ngani rengkat baru blei Namar kata hakata katma la shop no ya u baru la hap ndai shadujok henrei hangni hakendo bat hangni u yat menta lembat kita gi nongbu jong u ban penshoyo breu bat ban yalam bakla yaki teng-tengi perkhat para bangit beet bat parlok beet bau syaitan udon dujok henrei kamlong kumta u syaitan udon hakani ka perthai menta Teng-tengi perkhat baka beneng ka di ka jong ublay ka perthai ka di ka jong ubriu bat ka dujok ka di ka jong syaitan henrei ka jing shisha ka di ka ni baka beneng ka di ka jong ublay ka perthai ka di ka jong ublay ka di ka jakayu ka jat jong u bat ka dujok ru ka di ka jong ublay ka jaka jong ka jing penshitom ya ki ksot ki krei bat yau syaitan bat kumju ru ya kita ki briu ki bayele persya yau ublay bat ki bayat ha ka lenti bomman Syaitan bat ki ksut ki krei ki syap tieng ya kedujok piken mau hakapor bau jisu ya kendo bat utu briu basong ksut hak gadara ki ksut ki bat don hau tu briu ki le aperta ki le lenyar ki le angko jisu ukonu jong blai towat pa engi sedujok syua kapor nrei sya engi bengin pet syakita gi sniang badu jisu la sya eki ka dujok kalau ka jaka jong ka jing pensitom ka basher kai na ka benta ki ksoi ki krei bat ki shepti ya ka namar kata ka don ka jie pher ha pedeng syaitan bat umrat khlaw syaitan ulong mensim kat ba umrat khlaw pat ude briu bat ka dak jing ken jong uru ka de ka dak jing ken jong ubriu jing pen Paulo nang ba khat lai ka de khat pra ko kum ni hang ni don ka jing start Utau badan ke jing shampang ton Kenya kata ke jing Ken utau merat klau namar kalong ke jing Ken jong ubreu
Bat kata ke jing ken jo kalong nriu spa nriu po nriu. Nalor usoitan bat umrat khlaw. Unsawan uwei pat umrat khlaw ubaar uban mi na kendo. Ngipuli ha ka lenong ke bakhat lai ki khat wei khat ar. Bat ngalayu ya wei pat umrat khlaw ubakiu no naka kendo. Umrat khlaw benengkong ukiu na duriau uni umrat khlaw baar ukiu na kendo. Barudan arteliki reng basriem kumikun lang berat bat ulakren kumuyak jakor. Utai umrat klau benengkong bumi na duria udan shipau teliki reng. Uni umrat klau baar bumi na kenda udan arteliki reng. Bat ia kata ke borsen syar barok ke jang utau umrat klau benengkong ule hakmat jang u baru penbor ia kata ke kendau bat ia kita ke basyong haka bakin ya manidem ya utau umrat klau ubanengkong. Hatu ke kitab jing penpau kahikai namar kata. Bakin don lai teligi jing tau bomman haka perthai haka bekut jeng kepor. Kajubab kalong hoot lai ki jing tau bomman. Namar bau soitan un pertu mdai pertu bot ndai pertu bakla yo blai haka jing long tanrai ke jeng u. Undan u soitan yo balatip ko muyak jakor umrat klau ubadan kata syap ndrus pa ndrupun riu bat u merat klau baar bumi na kendau ya balatip ko munong ya tu lupa lamler lai haway lai ki jing tau bomman hakani ke trinity bom kod uni umrat klau ubaar bumi na kendau un ya lambakla ya ki brio jong ke perthai baro bakin mani ya uni umrat klau bumi na duriau. Uni udai ubriu yau balatip ru komu nong yo tu lupa lamler pila ban sheme kata ha ka jing pen pau le nong khat khandai ka dekat arpo bat arpo le nong ka dekat ke besipo om tanga ke kitab jing pen pau nrei u Daniel ru ulayu ya uni umrat khlaw bat ye ki kam kiba shirkai gi jong u ngin sheme kata haka lenong ka banyo ki dekat khat khandai hadu arpusan bat ngan puli menta ya kani ka dekat ka ba arpulai utau murat ubasau ulong ka hima ka basau haka kendau ka banlong ka ba per na hima baro bat kan bamdu ya ka kendau baro bat kan yurot ya ka bat kan penluet jin ya ka ha kisngi ki ba khatduh unpau uni umrat khlaw yau balatip ru kum u Antichrist Antichristos kum bangi puli hagashti ka benengkong yonis kalenong ka baar ka dekat ka bakhat pra kindon ki Krislam ler bad undon u Antichrist u Jisu ukren syapang ki Krislam ler false Christ pseudo Christoi ha ka tenrai Greek hau Matthias arpusau lenong ka dekat ka arpusau Uyoknis ukren syapang utau bayele persya yo Kris Antichrist Antichristos iwe yoknis ar khatpra hagi sngi ki khatduh kindon shibun kini ki Krislam ler nrei uwe u Antichrist leni bo persya yo Kris bat barok kini kilong kinong shun jong ki Kristan uwe utau merat khlaw bat kamut ayu kani ka dak jingken jong ka kerteng jong un riu spa rupun riu ki brio ka perthai menshua ki don ka rukom penyahap ya ki dak tho bat ki dak jingken ya ka balatip kum ka gematria kum ka nuksa kila ban ken kum ni u e ulong iwei b ulong r c ulong lai d ulong sau lani e shipo b r po c lai po d sau po bat kum ta ter hakani karukom la ban penmi shibun ki kerteng katkum ke jing peniahap jing ken lingba ki arajar snem ki kerteng ki balami jing ken kilong upat sha Nero upat sha Domitian upat sha Constantine u Napoleon u Adolf Hitler bat dangshen what ya u Saddam Hussein ru kilakhat umrat khlaw bat ya shibun ki wai pat ki ba kila penmi jing ken daga jing ken jongki Henry barok kini kim shimlong ki badai haduk mentahi ki start Bible kim par la ban poi shaka wei ke jing sau tho shaka wei ke jing menjur u uni umrat khlaw bat ke ke kerteng ke jong u
Kajing shisha para bangit beet, bat parlok beet, kalong ba, ngimpat la bantip, namar baung numrat khlaw, wan, haba wan, kumno ngintip ya kerteng ke jong u. Ngitip tang ya jing ken ke kerteng ke jong u, kaba kibriu ken sa ken, hakata kapor, onda wan ma u. Dai hadu ba unda mi pa ma u, ba ka perthaikan satip, uai utau merat khlaw. Namar kata para bangit beet, wat syap tieng ya jing batai jong kibriu syapang umrat khlaw. Ngim dai ruban kenok kulmar yanu, bat ngim dai ruban pur khana syapang kata jing batai jong no bau tau de umrat khlaw, lani kata kadai kadak jong umrat khlaw. Ka jing batai kulmar ka penhiar buram ya kita ginong batai kulmar, bat ka pen kulmar ya ka perthai barok kawai. Buon kibriu ki syap tieng ya kan dak nerus pa nerpun riu. Henry ngide ban kham syap tieng ya kita ki nyau ki jing pendaj laha, nyau ki jing put ki turoi, bat nyau ki piang jing bitar ki jong blai. Namar ka ni ka de ka jing bitar, kabanwan hap na bening halor kan ka kendau, kabayele persya ya blai. Buon kibriu ki syap tieng yu merat khlaw, Henry pide ban kham syap tieng ya blai. Namar ka bakut jong merat khlaw kalong baun syak berat haka pung gading. Umrat khlaw umlong habai nujor bat ka bor bat ka buram ka jong blai. Ka Bible ka ru ba umrat khlaw un sensyar newsnem. Haka banengkong un sensyar bha. Bat unum pen bor ya kibriu syapang kaniam. Kenma ba ka diga por jong ka jing kulmar ka perthai baro ka por jong kita ki jing jenjar ki bakraw un persang ban penbiang ya ki jing dan kam jo kibriu bat kibriu kin pet buram ya o henry hadien lais nem siteng un pen kenya ke jutang bat un pen bori kibriu jo ka perthai baro bakin mani dem ya o ngipulia ke kitab Daniel lenong bakhendai dekot ar punyau bat sitayau un penlong ya ke jutang bas kem bat ki babon bat hamar ka basiteng jo kata tayau un penduk no ya kata jing kenya bat ya kata jing aingo bam bat halor ka thap niang jong ki jing ijili un one away uba penjat Daniel nyo arpusan ka keren spang ka por bat ka siteng por jing pen pau khat laisan sau po ar benai jing pen pau khat ar shi hajar arspa nriu posni kini barok ki tau ya ka jing ken lais nem siteng un sensyar newsnem bandalapoi laisnem siteng un pen kenya ke jutang jong jing sup bat kibriu jong perthai bat un sakentiu yaladi ba ki deban mani yo kom ublai hakane ke perthai kani kamut ba un syai gi jiu bakin mani la lut yu blai hakata ka temple ke bakin sate Jerusalem ndre ndalapoi laisnem siteng unong sange kani ka jing mani yo blai nga ngalong ublai unbu e ka dur ka jong u hakata ka jaka kentang bat un dawa bakin mani yo kade syapang kani bo jisu labatai hau Matius arpusau khatsan ya kata ka jing i jeli ba pendo ka jing i jeli ba pendo haka Bible pareng ka abomination of desolation balaong syapang jongka dau Daniel unong itu lupa baka da yeng haga jaka bakot kabasngausi kalong ba buon kibriu ha perthai kin ya mani yo merat khlaw bat kin shim ya ka shap ka jong u hakti jongki lani salang mat buon kin mani na marba ki syap tieng bayo ki syap penyam henry kin donru ki ban bot yu nu merat khlaw namar ki snow crow baki long kin nong bot jong nu nong sensar jong ka perthai jing pen paulo nong ka bakhat lai de khot basau ti kin yamani dem yu tau merat khlaw ki daong uei balong kum tau merat khlaw uei bala banile thma bat u kin da pen kesan yu tau merat khlaw persya yu blai bat kin bot ya galenti bomman jong u henry ka basotana ru para bangit beet kalong bahap pedeng kata ka jing phaidin no na ublai kin don khatduh kat ni ki bakala ka bomot hadien bakila shah iehnoh shadien haka jing rong no kat kum ka kitab jing pan paulo nong khat lai de khat nyau do shipau kin don ki banum tre ban shim ya kadak nrus pa nrupun riu kin sha pen shitom kin do igi jaka puta kin do igi yeng ki sem bat khatduh kin yap kum ki martar henry kini ki ban yap kum ki martar kin yo yaka nong
kababaha habaneng ngipuli lenong kabakhat saw kad khat ar khat lai Hani kadang gaji sha jong kita giriu khut kita ki basumare ka hukum ublai bare ka jinget u Jisu bat ngalayo sngo ye ka ktien na beneng ka baong tu tho suk kita ki nong yap ki bayap hau trai nadu menta shisha ong Rev.L.Syiem bakin yo song thai no negi jing tre minot jongki na bakita ki jingle jongki ki abot rengkat bat ki hapadeng kata ka jing Kordit ba kaban sajah ka ni ka perthai hapadeng kata ka jing sen shah jong berat khlaw kin don ki ban yaine ha ka jinge kin yo ka nong ka babha beneng nang no kin mi kini girunget phila ban keli par bangai beet habai ka balang la rong no ha ka rapture kini ki de gitu ki ba shah iehnoh shadien ki ba sakla ka bamut ki so thu ba kila bakla bat ki saphai sha ublai phila ban keliru hato dang la mo ban kala ka bamut hadin jo ka jing rong no ka jubab kalong ho oi dang la ban kala ka bamut kat badang im ka ni ka perthengi dang don ka mon la lut habeneng Ndan kamon laj lut hadu jok ndan kamon laj lut henre hakani ka perthai ngidang don kamon laj lut ban jit lani ban kentat yau Jisu kabasotenat ru kalong bah pedeng kita ka jing shitam bajur bar pedeng kita ka jing tenju bakrau dang yo lat hi ban yo sngoy ka gospel ublei umpat khang ka jialap ngipuli ka lenong ka khatduh juga kitab jing penpau kumno blei pha arngut kinong ya apply ka gospel kini kendu shibun ki jing rekin yalap ka gospel keleng ka perthai bat nang tau blei sa pha ru laingut ki angel ngipuli ka lenong ka khat sau juga kitab jing penpau bakin her nang tenalor bat kin penbenai ka gospel jong ka jing penim ka wai ni gidak jong sngi ki khatduh ka ban beteng hadu kita ki Kordit ba bat ka jing sencar merat khlaw kalong ka jing yalap jong ka gospel bat hagi ni sngi ki jong mentang yu I ya ka jing roy jong ka jing yalap ka gospel dai tang da ka ktien kren bat da ka jing yalap pat ba henre lingba kini ki kor ki board jong ni ka juk ka bamenta habala ja ka ni ka jing pakhang snong namar ka ni ka jing pang khlam ka bala sar ya jan baro kiri jong ni ka perthai ngila perkhat ba num la shu ban yalap ka gospel henry aingo yo blai ba lengba ka YouTube bat lengba ka cable TV bat lengba kiwe kilat ngila ban penbena ya ka gospel u Jisu Christ kani kalong ka way ni gidak jogi sngi ka khatduh to blain kur khuingi un Rev.L.Syiem ngi lengba kani ka kubo na ka ktien ki jong u blain kur khuingi lang baro na ka benta ka buram ka jong blai